kene ka por ngadap dag jing sokemen ka bakrau ban yo kene ka lat na ka benta ban ai kuble kerpang na ka benta ki parlok nong song snong ki bi jong ka them riboy na ka benta ban ai kuble alor ka jing dap ka balai pulai snem jong ka jing yo ka jong i riboy district ka bi ki jong i ka bangi tip kum ka riboy foundation day ka ba lai pulai namar kata kum uwi na ki nong mi kmat jong ka tem riboy usyakri borit bala persang bentre ki kam laki katok ni teli snem ki blalet nga don kar kom perkhat ha ka ba kumno ginang la banang kentiu susu ya ka tem riboy ka bi ki jongi namar kata ngesim ya keneka kabu keneka por ban ai ko ble kerpang ya baro na du ki rangba du ki long kemi ki kun samla kamtam kente be chenrang bat ki het ki berit kumju ba ngini ya kemen lang ha kan ka sngi na ka benta bangi kan mau ya kan ka sngi ka ba nilai yo ya ka riboy district ka bi ke jongi hak jingai lenti ke jongi menta ha kini ki lai pulai tli snem ki bangila jam ki ladon shibun ki jing ki bakum kinong yalam ha ka district ke jongi ki akandu nadu ki por ki bamenswa bater ter hadu mantaru Ndrei ublim som la ino ulai lam ula don rengkat bagi bat ba ki jing persang jong ki nong yalam ki bla lej no saden jongi khamtam ka jing no senyang jong ki rurang ba ki long kumi ki samla ha ki por ki ba pher por ki bla dep ka long sisa ka nuksa ka babahanam tai jongi khamtam ni mla ban klet ya jing no senyang jong i mahe doktor di lapang jong i late Father Silvanus Sengi Lengdo nang ta kidang don kiwi ki orang ba kiba ladon ka benta ka bakrau na ka benta ban no senyang ban penlong ya ka neka distrik ke jongi kumde pengilong ha ka bedi bat ka jingya lenti jong karoi ka par ha ki benta ba pher kala bende ka pule ka puthi kala bende ka koi ka khya kala bende ha lenti sengkien bar kiwi ro ka riboy district jongi ila nang kiu ina ka por sa ka por but gidon ngajing kermen ka bas kem bahaga ne ka juk ka pamenta kamtam ya ki kun samla ki be palang ba jong ne ka riboy foundation day ka balai pulai ka pengira ke ngas ngoban kentu ki kun samla ki be ki jongi bakin tristam bakin minat top ban nom penset ya ka por bagi ki ka ba ngiladon lepa kum ka distrik wal adang idang sadin lagi por ke bladem dan rei kajing tristom jong iwe pa iwe dekat jong ada ke distrik ha ka bangilala banang kiu na ka por sa ka por to nang tristom kum kun samla nang yaj akalenti ke jong pi bat ba ngam cuklet ya ki kentin ki ba uwe na ki reu krau jong ka ri ka bi ke jongi laju keren na ka por sa ka por bat ka baju ai min sim kham tam ki samla ka ba ong kom ni sha nga panon kam ka tin paren ka ba ong arise await and do not stop until you achieve your goal ka ba mod ba yeng jot ka ba pi dan bat wan nom chong thai adu pen da poi so thong jong ka jing job ngi scam ba ka riboy foundation day ka balai pulai ka bangin rakhe kan long kajing ai men sim na ka bentang ki kon samla ka bi ki jongi bakin nang ya chaprang 3 minute agi dong ki kam ki ba pi dan lagi de ki kon samla ka dong jing pule le ba lagi kon samla ki ba apply kam lagi de DSC la bende ha ki recruitment ki prepare jong sarkar jela bakin tresitom lagi di kon samla ki bala sedang baniyeng lagi jong ki kejat lagi di kun samla ki banang persang ban tre lagi jong ki kamru bakin sobha ban tre sitom na ka banta kumno kenang la ban nang kiu soprang sakamat bat khamtam abangi yo ya ki kun samla ki ba tre sitom ni yo ya kaneka juk la ne generation ka ba ki babun kila persang ban ya be ya jeng nang jeng start
Senam aratin banong. Bagan ni kan long ke sinjam. Kaban la ban weng. Ya kijeng duk kijeng kerdu. Kabala ban weng. Ya gino kijeng jenjar. Ha kijeng im kijeng ni. Di nomor kata. Nasong ban kentu. Nong ba jong gani kesengi. Wakum kinok song senong. Tong ginang yan. Daka lenti jong kijeng sengurit. Daka lenti jong kijeng jaisya. Bat ba ngin pentik kena. Ba nginang yan yang ni sekamat kum kinok song senong. Daka kijeng tebreu teblei. Haka opor ke buram ke ba yin punan buram ya ke yin ke sem ya ke kimi ke pa ya ke senong ke tau ke ba ngi dan kuble shibun ba sa chisin na kit bok kirbyang ba ngai kuble ribhoi foundation di besuk ba kemen ya pi bara